Shubor na kashlem jong unong san hima. Ka Henyo Trip Yodo Association Mentakasngi kalai pu wetrik unailar arajar arpulai kalalai banya kendo yo Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba penyait sings im ban pun sngo ho yi ki jing e ki bakum kinong yo ki mat khamtam hagabe de ba ka jing shong suk shong sngai ka jing wan ra ya ka jing shai gung ka boarding ba ka jing kho jing suba hapo yo hapo hat baro ka wei khanang ba ki kam sneo ki babun kinam yo lat ban nang kharoi Habakeren sekilar patai kubor uba korbar el nonglan uba de presiden jong ka Henyo Trip Nongyo Association ula ong bahapo ka jingelam jong upaim aina manix em kumus em ka hima melem u khamilen ti banang mi shakmat utigus em unya tre rengkat bat ka district council kenang baka yo ka hat kan kala longno dakawei ka dor ambakan yai long kum hagis ngi bat ki por ki beladang Une presiden ulat herting eru yaki to ki kentai khasi ki ba mi shakmat banyada yaki barjela hagaba ula ong baki te ki kentai kim dan hok bakin shubalain start bat khang yaki jingwan jong ka KHEDC henry na kalyang jong ka kinhon ka Henyo Trip Yodo Association ka ai ka jing kershan ka bapura yaki KHEDC bakan ya shakmat nakalyang ka kong Mary Victoria Marvin ka ka vice president jong ka Henyo Trip Nongyo Association Kalaong baga jingmi jong ki kentai shakmat haga tu ka sngi kada ka jingkren lap la bat kalaong bakanam aili yiki ki kentai khasi ki baya sha barjella bakin pinthok beria yakari khasi nakaliang CEM ula ai ka jingkular baya ki tei ki jing e baro nakaliang ka KHEDC kan sayale ban weng no kham kloi bat kan sayale ban te lakam ni ki jing sneo baro ki badan hapo ka yo harengkat ka jing e trelang jong baro Kejingan kendo yang ini siam long kadai kapa Iwan Jurip atau kasmi hayo mah pangiwan man ai kulai bat Iwan man ya play jumur dan nama ta kajing chong singanya kayo ba ikwa ba hakenti jeng ini mundai kumba kiwe siam ki balalai isuan man Jurip tang isusah tanah ta kajing Jurip mundai kamdon kan no kajing kentrika rengi kerman ai ni kajing isi jeng ni ba punya ting siam ba kan urlong no kan ya ta kajing Wara ya tak kajin sungsuk tong senganya yo bakut sakuba Iwan ban ya perlu jumur dan kita punya ai mulai dia bajum ya kateng HNYF kabala ya don kalang ban ni te bat kawai dia ngikwa ban pesngau dia ba hari ni kejing yalam mentah jing pa ia mai nambo jadi iem yang mamaliam dan nang ni kamaro baju pentre ya ke ban ya tre kan baga di super sel bahkan kayo sia kan tak kelan ada kawai kedor om syuk kumkani kajuk kabalalai remtangi kwa ka jing sya ngi kwa jing song sngan namta ka ko suba tang kata ngi ai kulai gi badon gi kabor gi badon hakaba badon hakabor ngi sing syar bakin sing syar hok pai ba kin le kat kum kabor ka blai ulap pen kam tia tang kata ngi dei na ka Henyo Trip Yodo yang siam dei la kular bai la promesi bai yom bai ya kini ki ngangam numan Jurip lemda la ya ke bangan le ban te la kam kini no gisni hayo na ke ga ba mi la shem la jong smat cái chính sách của chúng ta là chính lý chúng ta thì về quan điểm của mình sẽ nông nông nhiều thì kalau percaya dengan kejuan chúng ta từ ngày xưa chúng ta cái chính ta ke ngin yakrennya ke mar along no mo no kino no ki kam na ki bre ki mole ke ba ki dom ni ka ki jungwan ki nong pentot ki long ki nong wo kejat mah Rei wan rei ini ndai ban snap kita kat kum kabor i ma i ini abi perang kamdon jumut ka jing mi jong ki bakin damak ki kin wan khang kin balan start ki besusong madan badia kamdai di ngi ai mesti mi bin ya bis kaman ngi nong yor ngin kersian ya ka e ga bai kane ka isi jing ba punya sing sem bin ya bis kaman CM baka bai rang Jurip ki dan ki perjawai ki to karena nanti jaga bilan tapi kan tega sih mah abang bagi wan bankan itu kita itu kadang dukan joki ni kadang dukan jono saya pelak kata ya kata ngam la bantim mengar atau kasi ngam dorang kan den re baju jai na kapor si kapor hi rai wat PCR pia sutu hi ya ka e ga ba idon hi gi bendemi idon hi gi bacubu nong bala ibar jelaro ngim la batai katai jingkren yang ya ka e ga ba ma hi imtep ai hi kan sak bang tim mereka anjong ka disipon se kan le be kai gudon itu
hab imam. Margatu kan hab imam lewat hatu ha besar ki karmator ka hab imam lim. Kau soson ro ki romba sino ro koi. Mano ki obon dom dei no si imam lim. Kon ai sanot iki. Te haba hatu ka bimola ka dei jongka soson. Haba kumno ben ong hab jong ta kam municipal re. Ha jeng ya tren ka busim imam lim. Kon pentek ya ka yo mat kilenti ya ci cadu ma pran cadu gari kana dia ka hab ka jeng pek jong si imam lim. Te ka jeng keren jong iya ta ka bimola. Jakta ka bimola ka bamdei ta ka kerteng yang ta ka bimola te ka tu ka jakan tu lai la lop sudon lo dukan sudon e kerteng mencuat ka bimola ye le ka kentot yang ka tu lai de center ter charum lai ka de kalum jing syai kalum sarbe Am ka jing man jurep yang siam do singi dai buram sipun ye ima ya ka jing le jung i tinggi rungi kwa banang ni na ka por sa ka por bangin ya trailang bat ka sang yo kum da kum ka HNYF ng yai buram baklawan mas support lang yang ini bani trailang ti entah kan ada don kinu kum katu ka jing ekran ka jing ami katu ka sri bakini ki kentai kasi bagini ekran katu ka gam katu ka dei tang ka jing kran lapla jungki bakim tu ya ka i ka jing shisha baka district council ka leha bad ka dorbar ka trai nama ka district council hadu mentaru ka trai na ka mentah jungi ki kasi mdei na ka mentah ki begi jai penre te mentah ngingi kwa kan bala dak kidon kata ka kin pensyai kan bala dak kadi kata ka jeng ka jaka jong ka municipal ndai ka tu kam dai ka jaka jong ka municipal ka dai ka jong ka himam liam te ka himam liam te ka mot ka dai ka district council ka dai lang bagin pa kata la dak yong baka dai kata ka jaka jong ka municipal te so bha pensyai kan ni kita kikat kisla upur usam jong ka municipal na do ka dai teman-teman bakin kita ya ke hima meliam bad ya ke district council bakin kentok ngi kiseng nginum aili kum ya kitu ki ban pentop ria ya kari khasi jogi manta ba pinchule binami lani pinchule ba pinchukam ya ka jong ki brio mantan da one shot trading license mi de ki khasi hang to te kitu ki da khar ki de ki kinong trai jong pi pensisa lani udai ubahayeng ulok jong pi ukon jong pi pensisa kata nama pinchukam ka dia badan takam lawan lak nama kanu ki kon khasi jongi ban song tang man de wai dong kimya ndai ki yang hang to ke dia alumuri ke dia mana bekerja ni ki rada don ka jing dia ba udah khar ba khasi syake mukna khasi kuman hakan ir bagi penkam ban khuna khasi balai ki kum kilong keme kimla ban seneng ki ban maya ki bahadu man ai pulen man yawan ka huri hura katu kam peni tenang hake imblang sana ngata kum kelong keme ngap penrem kum gitu ki jajing long barokan kum kelong keme pide ban long kum kelong keme ban bi nak menta kari ba jaj ban riam lada kilong keme kan mau lada kilong haka tu kurkam kari ba ki konjungi selu kilai on wan ka por ki konjungi selu kilai nama lagi kon senang jengi kita jawab lam ngi kebingi dek ste banyak dah ya lagi mulai bangingin cuya di rumah kata fokus nam ngila hayo nadu nginang kena ngila yu ilot kayo kalong kumno kapor jungi ban menta kalong kumno banyak lenti rumdan ke entrance yang kayo rumdan lasya syong patar kasya balap kalenti ke singkian kamnai te kapor ke jung mau ke mendai ba pinyai kumto menta kanu kita reskiwan kapan isi ya no yangi keren ada keren tang ya uwe ukasi lah ne kawai keren yang itu umdai bakeren tang yaki ngata tang kata ngaku belai sebut siap mentah nama ila sim kaya kena kekam lembah ke hima meliam bangini sim kaya ngini trailang ba kanwan kata ka khoi ke subah ke songsangan na kamenta kinong syong yo syongan ba na kamenta kinong lek nang wan ro tang umtai ke belai sebut Komiti ke penpau ke jingkumen bana kaliang ke new trip nong yo association kawai na ke kenhun ne ke association ke bahe bah po yo tu lawan ban ye kendo yangi hapo ke jingelam jong president bah korbat but vice president ikong Mary Marwen kini kidiki badan hapo kani association ke bla slam bah But kejingwan jong ki bani kendo ini kalong ban ai kublai ya ka executive committee ko ba thmai menta
habede kanika inspection ke badang mensisngi kanika inspection jong nakaliang ke council ke belapan baik dak executive committee ringkat gajing don lang ia mencharge market but development bangila batha ya EDC napo naga district administration banwan lang iba Roni walang nang ta laudon lang ru sector officer MPS people das bapet ya kenika area sini nam ta law and order but lawan lang ru da in charge OC jongka Lumdinjeri police station nang ta laidon lang ru naka hima meliam ipa im documentary laidon lang ru nakini ki santali ki dor barshnom ki bamarjan bakayo te nakaliam na jongki ki penpau ka jingkemen bangi lek ban jingo kayo but ngi snoban ong bangi don kata ka thong ka jingthmu babha bangi lek hayo ban tip ke ka jing shisha jongki nong yo la da kilong kinong thiet ne kinong de abangi pe ka jinglek ke jungi mensisni ka tho nam ta ka shong suk shong shngai nam ta kinong let nong wan namar ngila yo bon bha ki jing ujor ngila yo bon bha ki complaints hapo discouncil hapo hima kiba sedang bon si kiniki nong tu nong lute hapo yo te bat onda ngila poi hayo mensisni ngilap kidon ki jaka le se kibam internet ban pe ru khamtam ka parking lot jong ka muda hapo khriyo sekalong kawai na kadaw ban kring ye kinong le kam sneu kadaw kalong ba ketika parking lot kadan sau mala but hakini baru sau mala hapo jong kini parking lot kadum ha kimdan kil proper lightings but kumju ru kajabo baru kibami na po yo le sinakli yo karung lo signi parking te ban set kali ne ban let ban wan ru babon ki yo complain ba syatu shalute ni sokhya kata ba nila pentip syaki officers beripek jongka muda bakin lei but sultanat bana kaliang ka sarkar MDA naka urban affairs department ba kila pentip syangi bana kaliang ka department kan sedang no ikawe ke project ban penbahai ketika parking lot hang tekli yo kabadi jongka muda lingba kanika smart city Shillong smart city project te kani le sikin sedang no tang hau ni benai banwan shen but ondala dep e kani ka jing pentrei le se kan wan ra bian ka jing shngan hang tei pokli yo tingila rung lut syakini ki syapedeng jong ka yo ha apo basa so sao ha lenti na po them yo molong sya mot pran ngilap badan bun bha ki iki ba mi tanat se ki street lights kimbiang but kumju ki CCTV kimbiang ladadon ki balik kam snew simla ban kem iki mla ban yo nomor ba mla ban bat iki nomor bomdan CCTV baru ki badan ru kila du lut ngala pentip sya DC ya kata la pentip sya SP ya kata but nakaliang juki kin le ka badan kam nakaliang jungi ngilap ru habedip ga jing khut jing subah ba la berat pathar ki jabo apo yo but ia kan niru nakaliang ka executive committee ka batmai menta hapo jong ka solid waste management act arjar apo nginla ban pentrekam iki schemes jungi naka 15 finance commission naka tight grant ban penkhut ya kayo te kani kayo kalong shibenta ka phase 2 jong ka solid waste management program ka jungi kum ka council ka phase 1 ngila de ban pelai itu ki trop ket nyot e ki shnong ka tu kan ni tadi shnong phase 2 kan de kan ka yodo but phase 3 kan de ka capacity building program ka bangila de penkre menta ya ka policy terekam jungi kumno ba ngin ai awareness program nadu ki hima hadu ki shnong hadu ki schools but ki colleges but ki jakayo hakabede but ke jingdon kam ban yashim mentalang kum kinong shnong badan jingkit kle banwanra e ka social but e ka ri khasi sai si ni ka jingkut dan ngilala penle kunta lingba kanika capacity building program let's say what ikiniki jabo hapo wa kan kamduna dan nakal yang jungi la persyangkat bala ban penstat ikinika
projek ke jungi penstat ini program jungi te kermen scam da ka jungi trailang ke jungi shimentalang ki nong shong jong kan ka ri khasi be jungi kamtam ka social ngi ngim arta ten ba ngin la ban poi sha ka thom jong jing job te ka jing ai khuble ngi ko ka isi ka long ba kan pin kan mau ru ingi habai de ka inspection ba kanam kut ta ka inspection henre ngin budin but halor ka inspection ka ba menshi singi ngila constitute la notify ngan sa ai da ka notification ip ngan sa share baro ya ka we ka committee ka ba de pe tek ya ka jing shngan po yodo but hini shnong ba marjan but ru habai de ka jing coach suba ya kata committee on chair na kaliang CM member joni committee in the senior MDC jungi EM jungi Congress Mary Kharpuri belong EM in charge about market but kumjuru iwei pa senior MDC jungi belong EM jongka health and sanitation iba pe ka solid waste management iba Victor Rani idelang member hangta but kumju na DC office ngila thung ya ADC Roni Walang naka police department la thung yo sector officer bari pe ikani ka area people das MPS nang tangila bu ru member na po urban affairs nila bu member lang du ya baro kini kisan tali kisnong bamarjan nriu tali nadu ko sun kawa indo nang ta ka mokhar commission ka wathabru badka kolapati kini nriu tali kisnong kinlong kirang ba snong kinlong ki member jong ni committee badru nakaliang usim nila jet ya paim bad ya armut ki menteri bari pe ya kayo te kani ka committee kan syong nakapor syakapor ban yo ban pe habede kini ki artli ki mat ki bakong sanang tai ndrei hakatu ga jinglet jungi mencisngi ngila lapru badan ki nong syong yo hang tai ki bamdei na kajat brio khasi ki bade na bar te kila ki dejing dia harut surok klem dan kikot kisla ki babia pilai hi dalam ki jom khmat ka jinglek ke jungi tu sngi ngilap mar khmat yaki onda ngila keli kikot kisla kimdon te ngashqa ban kran shai ni babaro kitu ki ba khai klem kot klem sla klem tam ki bamdei khasi kinam la ban khai klem da biang ya ka trade license ka ban issue na kalian ka council but kabasosi kalong kabangi ipat yaki thei khasi jungi ondala de ban khenra kimi shakhamat ban kam ikini hidukan tekani kabala pen kaba pen kya jingmut bhayangi but kabanga kwa ban kranshai ban maham yaki thei khasi jungi bakinam long kita ki thei khasi ban phong ye kajang kersha khasi kadi kajang kersha badai ka burom ni takol bat kalong kawai naka ben peni ka jing ruspa kali di dustur hakariam ka ben rengam kwa bakani ka jeng kersha badai ka buram ka akor jungi ki the khasi kalong ka jeng kersha ka ban da ye ki kharpoi ai shisni tadi a strong message na kali